ini ke mas buku ingin tuai ini ke pentai so far thaba dan dibiak jing kia benar ke pentai iba Wilson Karmujai betap sanpu senem entai ke si Semicir rai sedang mas buku nomor lai spa lai pupra Wan baru ku men ku para Wan yaro jing is nei ba jing pa Ka jing I klam jing sang klam jing ku Jong u trai u bam chu ku Ngan yai ruai ai kelut yau trai Nakam baba unang leklem wai Nasudaya maryang umudur Skiu se kapertaya kiklur Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing ba Ka jing I klem jing stang klem jing kut Jong u trai u bam jukut Ha kakateng ukpa badukon baduman sem bakut Amen Ka jing e jong trai jong yu Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lambat ka jing selok jong omen sem bakut kinan rengkat bad pi baro Rengka berpiru Ha ka jing ruai sedang kebangi dang syuk ruai menta ngi ruai bad ngi ong bangi wan hakmat ublay ban yoro ban pendan borom yu namar ba udai ublay bopay bakme yangi ublay bomdan ka jing sedang bat kumjuru bomdan ka jing kut na kabanta junga ba jungpi den mata kadau haman ka kasngi kerpak nge habangi sedang ye kasngi ke batmai kadai hokken yang badai pi ko hanben ko para bengin ruai ban yero ban pendan borom yu bat kumjuru ngi dan hokken ban IT la deh namar ngitep klem u ngimla banai e hakijing em jungi klem u ngimlong e ngimla ban pendap yaki kamram ki bangi dai ban le ngimla ru kumcu ban le ki kam ki barit ki baria ladang ngila ban le kino ki kam hakijing em jungi delong ba kajing kurku kajing u kajing e kajing u den matakadau to ken ko hanmen ko para ha kan khlemat sachen ngi IT la de hautrai ublay jungi ai botrai ublay un pe un kme un reun sumar yang abade pi un ai bor yang abade pi un ai ngi kajing silor kajing klan bang nang la susu ban le bha ha kajing em jungi ko hanmen ko para kat bang yang hakmat kan keduan ban sebenta ha kan kajing laniam ke bekoj ke bakrau to ken ngi pen khoj ngi pen subai la de da ka ba ngi phlai la ke jong ki pop hakmat ublay kupa nga pla hau blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang alale pop shibun da ke jing perkhat da ke ten da ke kam da ke jing la klet da ke jing la palat jonga da ke jing la palat jonga da ke jing la palat bakrau jonga namar kata ngakerpa de kamaria bakoj kabaya isa kathe sati ya ke angel bat kirukoj badapi ko hanmen ko para banduai nak bentar junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandala ma biki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut
Amen. Treikendrad kobleis neyangi. Treikendrad kobleis neyangi. Kristo map ko Kristo rap kono penem jangi penem yangi. Treikendrad kobleis neyangi. Treikendrad kobleis neyangi. Kristo map ko Kristo rap kono penem jangi penem yangi. Tongin yaduai. Doai bangin dan barabor ya ka jingting buram bat kumjuru ka jing I ya ka kerteng bakhuj jong me kotrai namar memju weng no ya ka jing sinshar jong me ya kito ki balam me penes kem ha ka jing I jong me dau trai jing yu Jesu Kristus kun jong me ubi emat basan shar reng kat bat me ha ka jing long ka wei jong omen sem bakhuj ublei junom la junom. Amen. Kajing pule naka kitab ar jeng kisim. Hakito kisni usena kirib usim ka Aziria ulapai kinora kubor shaga Hezekia uong. Pinyatu kumni hau Hezekia usim ka Juda. Watsha wa ublei jong pi hau ba pishania unsyukor ya pi dakabakular baya ka Jerusalem NMIT hakakti usim ka Aziria. Hakmi pila yosngau ayu kisim Aziria kilale yaki ribaro takaba penjot tiaw yaki hatu en pelat yapi Hezekia uyop diang yaka shiti nakakti kinong rak kubor bad ulak pule yaka nang tau Hezekia ulak letkiu syaka yeng utrai ulak penpriang yaka khmat utrai tiu Hezekia ulak duai hakmat utrai bad ulak ong atrai ublei ka Israel ubasyong haket halor ki kerub mami tang mami marwei melong ublei ki hima baro jong ka perthai me ubalak thau yaka beneng bat ka khandau tu pensya yala ka skor atrai patu sngap tu pli yala ki khmat atrai patu pe hasngap ki kten usena kirib yaki ba ulak pha ban kran ben ya ublei ba im kalong ka besisha atrai Magisim Aziria kila penjot tiaw ya ki jat benreu bad ya kiri jongki bad kila berat ya ki blei jongki hapok kading namar kine kimdei setia ki blei handrai kilong ki jentau jongki keti ki breu da kading bad umau namar kerta la penduk pendam ya ki te menta atrai ablei jungi tu pelat yangi ngakerpat yame naka keti jong u bakumta ki hima kapertai barok kindup itu bamame atrai milong tang mame ublei teu Isaya ukunu Amos ulak paktin sya Hezekia uong utrai ublei ke Israel uong kumni ya ka jingduai jongpi hanga syapang usena kirib usim ke Aziria ngalayo sngau kane kalong kaktin ba utrai ulak keran syapang jong u ka ibenya pi ka kenput ya pi ka kun kentai soti ka Sion ka kerenga yala ka kle nadin jong pi ka kun kentai ka Jerusalem namar ka Jerusalem kin sami ki tangsa bad na ulum Sion ka kunhun ki balat im ka Jerusalem utrai kan sa pendep yakani namar kata utrai uong kumni usim ka Aziria unam wanrung hapo kani kanong ba lemne unsiat khnam haka lemne untur yaka dakasti lemne untei ka kenton thama saudong jongka
Dakata kalenti bagla wan dakajo unsalit pai bat wan rung hapo kani kanong ba uong utrai naba ngangan sayada ya kani kanong ba pan pelat yaka na kabenta jonga hi pan na kabenta usyakri jonga udabet hakata kamit uangel utrai ulami badula penyap shispa praposan hajarngut hakajaka dara ki aziria teus sena kirip usim ka aziria ula pet badula letpai shala shnong badula shong asa hanini be kaktin jong utrai Yisongo yauli. Sam sapupra nomor nyospa lai puar. Nyospa lai puar. Ngidwai tang gidikat arsau kantai spo kadwe. Try me long, she shall overcrown, Kade ho banyaro, Halorlum bakentang upau, Kmen perteken baro. Halorlum ba Sion, Kanong ba simbakrau, Simpertekin kau ba percaya Sion. Try me long sisha ubakrau, Gadehok banyaro, Halorlum bakentang upau, Men perteken baron. Ya jingsbon ijong me ngipuson ha tempel ngin yaro ya kerteng syabakut perteng. Messenger dakahok Pat Sion kilek men Hajing le hok jong me Nong ritu dasyat men Try me long shisha ubakrau Kadei hok banyaro Halorlum bakentang upau Kmen perteken baro. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ngalong kajing syajong ka pertayong utrai Uno no wabud yang undon ya kajing syajong kajing Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai udon rengkat bat pi Rengkabat piru kajing pule naga gospel bakut katkum o Matthews Kaburam mekutrai Hakata kapor u Jisu ulong halagisan ran wat ai hakikseu ya ke e ke bakentang but what bread yaki maulanai jong pi hakisnyang yo kin kerdem yaki hapok jat but kin panpai kala pathar yapi kumta ya ke e ke ba phikwa ba ki breu kin le yapi mapiru to le kumchu yaki namar kanek ade ka an bat gajing hikai kinong yatu lupa dopso na ka khrdap ka bakhim naba ka kluj ka khrdap bat ka suk klanti ka yalam sha ka jingjot bat kito gi barung naki kidon shibun hanrei ka khem ka khrdap bat ka shitam klanti ka bayalam sha ka jingim bat kito gi basyam yakka
kidon tang kendiat ngut. Ka gospel jong utrai. Ka jingero yame ko Chris. Haka gospel kabangi dang supole mentan haka gospel jong Matius kalanong kabah nyeu kalangih reu kat ar hadu kat sau ujisu ukren yang abadapi lane wai ka jing hikai ka bamanga mapi ngidei banle ha ka jing im jungi kerpang sepang ka an bat karkom im jongi ke Kristan dakaba ujisu ong kan mau ka ba pikwa ba kiwe kin le ha ka jing im jung pi ne nakabanta jung pi kata pi dei banle nengkong ka ba pikwa ba kiwe ki breu kin le ya pi la ne kin a ya pi kata pi dei banle ma pi nengkong kane ka dei ka ba ujisu ukwa yang ba de pi bangin le habangi pe halaka jong ka jing em ko hanmen ko para ngi kum ki breu hakim lang kasalang jungi lane haying hasam jungi ngi kwa bakiwe kin it yangi ngi kmelenti bakiwe kin buram yanga padepe ngi kwa bad ngi ab bakiwe kin yarap yanga padepe habanga ngadon kam habanga dan apa deng gajing jinjar lane gajing duk gajing kerdo ha gajing em ngakwa bakiwe kin wan sanga kin le kam isnei nakabanta jonga kanai kadai kajing kuwa kajing trang bat kajing angnot jongi kum ki breu haying hasam bat kum juro hakai melang kasalang hanrai ken mau ko hanmen ko para ujisu ong shai haga gospel menta kasngi bat kum juro menin haga gospel jong Matius kalanong kaba nyeu kalan kaba haru jisu ong shai ken mau kajing teu ke bama pi ai hakiwe kata ka ju kajing teu pin sayo pediang ha kajing em jung pi dari mata kadau ko hanmen ko para hasua bangi kemilenti baki wekin it yang abade pi ngi dei ban lek ban dem ilaka jong ka kli ilaka jong ka mon ban it yaki lada manga ngam it yaki we komno ken ngala ban yo kajing it ngala ban pediang kajing it kumno ken ki we kin wan ban it yang abade pi ngi kwa ba ki we kin buram yang abade pi hanrei dala depat ngi buram yaki hakacaka bangin buram yaki ngi kran bain penban yaki ngi kran snu penban yaki ngi miu kor yaki ya ke ke ba maki kidan ya ke ba maki ki le aga jing em jungi ngi that rong yaki habang ile kamta pikmilanti ba ki we kin it yepi pikmilanti baki wekin buram yapi ngatharai ba em ngi kwa baki wekin wan mare sanga ba tipi ban ai ke jingirap ban ai ke jingisnei hanre dalade ngim kloy ban kenere lagi jongki kti ngi yo i baki weki don kam ke jingirap ngi baki weki don hapeng ke jing ke jing kurdo ke jongki ngi khabrib ya lagi jongki khmat hakacaka bangin kenere ya lagi jongki kti ban yarabeki ngi les new penban yaki ngi keren ben penban yaki ngi i penban yaki ngi sim penban kata ka jing sngu kmen na ka jing sngu ba ban pe je kata ka jing jinjar jongki kumno ken ko hanmen ko para haba manga haba maping don kam ki wekin wan ban yarap yang abade pi dalele ngim dei ban kmelenti ko hanmen ko para bakan jia ka jing it na ka banta junga ba jung pi baki wekin wan yarap yang abade pi baki we kin le isnei nakabanta jung aba jung pi lane ki we kin buram ya pi badanga lada mangi ngi khabrip lagi jong ki khmat ban le yakin ki e baro den matagrau jisu wang kan mau pi dai ban lek ning kong shaki ban le yakane kakam jing it kakam jing rap kakam le isnei bat ban buram ya ki we namar kata ga bapi le ki we kiwe kin le bakin ai nakabanta jong pi kane ka bau jisu ukuran ningkong na sape aga gospel bamenta kasni but kabaar ka bau jisu ukuran shai nakabanta jong aba jong pi kadai kane kan mau haka jing im jongi don arteli kilat ko we ka lat ka bakim
kawai kalat kabakam he lane kabasuk ngin sim yakanoken ngin jit yakanoken haka jing em jungi haba pipet yala ka jong ka jing em kumukpa pidan atali kilat haba pipet yala ka jong ka jing em kum ka kmi pidan atali kilat haba pipet yala ka jong ka jing em kumo samla kum ka samla lane kumunong tray hakano kano ka kam don atali kilat ladang akwa banyo ka pisa atali kilat banyo ya ka pisa kawai da ka mga tray sitom da ka ba ngale hok halaka jong ka kam kawai da ka ba ngale arsap lane ka bamsap ngidon atali kilat banyo ya kanu haka jeng em jeng aba jeng pi ko han men ko para don atali kilat han reiken mau kalat ka basuk ka bau jisu kuran na ka banta jeng aba jeng pi ladang ngile ya kata kalat ka basuk kalat ka bapen sngumha yang aba de pi kalat ka bapen kemen yang aba de pi kan yelam yang i saka jingjot han rei ladang ijit ya kalat ka bakim kalat ka bangi ngile sitom ngi tre sitom kawan ra ka jing kerku kawan ra ka jing dap ka jing biang ha ka jing im jeng aba jeng pi den mata ka daw ko han men ko para haswa bangin le ya kanu ka kam ha ka jing im jengi haswa bangin kren ya kanu ka kentin ha ka swa bangin sim ya kanu ka rai ha ka jing im jeng aba jeng pi kan mau banjit ka wei ka babha om dei ka basneu banjit ya ka ka bawan ra ka jing kerku na ka banta jeng aba jeng pi la shai om dei na ka banta menta ka sngi bangin sim ya ka ba pen kemen pen suk pen sngobaha yang aba de pi la shai om menta ka sngi kane ka bau jisu u khot yang aba de pi ko han ko para banle ha ka jing em jongi den mata ka daw token kat bangi dang trua ya kane ka mas ka bukhut ngin it la de hau trai ning kong ne sabe ba ngin la ban e ban buram ban le isnei bat ban yarap yakiwe kenang bakiwe kin e yangi kin buram yangi kin le ikam isnei na ka banta jonga ba jongpi bat ka baar ngin kan mau barabor ban jit ya ka ka ba kem ha ka jing em jonga ba jongpi om dei ka ba pan sngo bahai yangi om dei ka ba pan kemen yang aba dipi menta ka khlemat en yoro yo Jesus Christ Jinom la jinom amen ngin yang ngin plai la ka jong ka jingej nga ngej hau blei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka khendau bat hau Jesus Christ kun mamarwe jungu utrai jungi yaw balapun no man sem bakhoj yaw balakhana kamaria thesoti balasha la dein hopo Pontius Pilatus la sanar pnai u la yap balateb u la yar bayap hakasngi ka balai lamipan ka bayap ula kiu sabneng usong sakamon ublay pa badan borbaro nang tawan pat ban bisyat nanged hauman sim bakhoj hakabalang kathalek bakhoj haga jing salok kerkhoj haga jing mab yakipop haga jing lipat kado pada haga jing embom cukut amen Lai spa nyopo Lai spa nyopo Blei ba crown top yang snow pa jing ai ti bangi terwa wan ba pu ba le pernai ba upa jo me Bianco try
biangi baru. Toduai ko para baka jing kenya junga bat jong pi kan long ba pediang huna kmadu bleu pa badan bor baro. To try pediang jing kenya na kiti jong pi. Na kabanta ka jing ro bat ram ka kateng jong u ka jing manto yengi bat balang bakui jong u baro ka wei. To pediang ko try ya ka jing kenya jing penyesuk bat jing ya ro bato ai ba enda lapan kut yengi da ka jing trekam jongka ngin la banterwa hame ya ka jing trang jong ka danot jongi dak bapen sengu bahaya me dau kris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi Rengka bat piro. to kentiu ya laki danot Ikan tiu yaki siau try. to nginai ngu utrai blai jongi Kai song hok bat kadai. Dasha ka long ka basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka ban ai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom chukut namar ngitip baka dai ka boram bakrau jung me ba melawan ban yarab yangi ki breu ban yap da ka jing long blai jung me bat mela ai hangi ka jing pen khia ka ba pen la yangi na ka jing yap da kaba pen kela ya ke jing long kaba ya lam yangi sha ke jing jot sha kalat jong ke jing pen em jongi dau Jesu Christ otrai jongi ling ba jong u ka kan hun jong ki angel kamane ya ke boram jong me bat ka kemen hakmat jong me shi junam ngi karpat ya me to ai ba ki sur jongi kin ya so bat ka jong ki hakawe ka sur ke jing ruai ya ro kat ba ngi pen bena Ubakud, utrai ublai kipat, neng percaya sawada kaburam jong me Osana, Osana, Torah you bless strong. Osana you bless Judah. And Yaro you bawan, Akakatengu try. Neng percaya sawada kaburam jong me Osana, Osana, Torah you bless strong. Osana you bless Judah. Dasha melong bukoj kotrai katame jong ke jing kuj baro namar kata ngikar pad yame do pen kuj pen kentang yakin ke jing terwa jongi dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ Hakapor baladino ya u badala kamon snobha ula pediang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia ya u badul ay hala kesenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi ha kejukur kam enda lalayabam ula shim yukukuri bad kebaingu biang yame ula ay hala kisenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut
ya kabaen penmi na kabanta jong pi bat na kabanta ki babun na kabanta ka jing map ya ki pop tole ya kane ban kan mau yanga ka jing maya jong ka jing nge Katasin bangi bam yu ne ukpu bangi dinakane kakure Impen playa jing yap jong me ko try da da do Namar kata ngi bapan menta ya ka jing yap bat ka jing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yok pu jong ka jing em bat ya khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu aidam namar melanyeu yangi ki babit ban yeng hakmat jong me bat ban shakri ya me da ka bas ngeren ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bat ka snamo kres ngi long ki bala panyatali ka wei da umen sem bakhoj token mau ko try ya ka balang jong me kabla priang hasutla kapertei batopen janaya ka ha ka jing ej ringkat bad ulio ukpa ba khujungi ul bet u bishop jungi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo to kan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bad kan thei ki baliothia da ka bakermen ya ki jing mi pat bad ya baro ki blaklat no ha ki jing isnei jong me to priang ya ki sa ka jing sai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me baringkat bat kamariate soti bakhoj ka kemi jong ublei jisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki belapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bagani ro bat pendan buram ya me dau kun jong me u Jesu Christ Dau lembadu badhau kan long ame bleu kpa badan bor ha gajing long ka wei jung men sem ba khut baro ka baram ba gajing ro chu nom la chu nom amen kumblah hukum yang ngi dau nong penem bat kumblah hikai nak tin blai ngi no banong Okpa jungi ubah habneng kalong kabakut kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha khandeu kumba habneng ayengi mentra ka jungbam jungi kabahala kasngi batama biangi kerengkang jungi kumbang rogi mabe ki bless new yangi badwat yalam yangi sha ka jungpan shoy hanre tapan la yangi na kabas new Topen la yangi ngi kerpat ko try na ga jing snu baro ha ga jing sabun jong me to ai jing suk jing san ya kisngi jungi khnang ba da ga jing rap ka jing isne jume ngin lai barabor na ka pop ba ngin yo jing ya da na ga jing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya ga jing kerman ba khoj bad ga jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ Namar ka chung me ka long ka hima ka chung me ka bor bat ka buram jinom la jinom ko trai Jesu Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai ya phi ka jing suk jonga nga ai ha phi wat pe ya ki pop jongi hanro ya ka jing e jong ka balang jong me bat ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubem babasan shar Jinom la jinom. Amen. Kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Tong nya terwa ya kada kajing suk iwei ha iwei pat. Kajing suk bat pi. O kun lang broteng blay. Me baki toki pon kaperte. Dus
siêu se ne yang cô kun lang bro chang bay me ba ki no ki po ka per te to siêu se ne yang Hak mi kun lang brod jong oblei. Hak mi bakit no yakipop jong kapratei. Suk yang ig bela syakot syakan ke jing kawai jong ukun lang brod. Ko kan rad ngam song hok baman rung apok ke ying ke jenga. Han rei syong tang naktin kamen sem jenga kan sakya hi. Kamet bat kesnam Kris kan ribat kan yilamingi syakat jing embom jukun. Amen. Mewan banjo yanga namar me isisya ablay usim janga bangken rajanga ngamani yame badga ijame
Giêsu có lấy cho ngã Giêsu có lo cho ngã Adur medon Adur kawan medon Ublay ubreu puram Urang penim jangan Ngamani yami Bagai yami Giêsu có lấy cho ngã Giêsu có lo cho ngã Giêsu beet ni arong isngangu ipendon boram bat ni mane yame ni wan banaiti yalade hame kerpang kane kat kenta kane ka khlemat ka kerpang ka bamel ai yangi ha ka bang nilayo ban bam ban sip ya kamet bat kasnam jungme ko try to ai ba kane ka eucharist ka bangi pedyang ha kane ka step kan pen klan yangi kan ai bor yangi bangin la ban yaki way bangin la ban borom yaki way bangin la ban le kamis nei nak banta ki way knang ba ki way ro kinang la ban yangi ban borom yangi ya rab yangi ko tra Giêsu bangin jit yaki ke babha ha ka jing im jungi bangin la ban le ke ba wan ra jing dap jing biang wan ra jing ai jing kerku ha ka jing im jungi om kabayalam yangi sha ka jing sneu Kotra Giêsu ngibu ia lagi jong ke jing temu ia lagi jong ke jing kwa ke jing terang ke jing angnut hakmat jong me ngibu hakmat jong me kotra Giêsu ba men kta ya gitu ki bapang ki basitom ki badan ha hospital ki badang sha sumar na ke jing pang ba pher kotra Giêsu ai ken ba kamet bat kasnam jong me kabangi pedyang haman la kakpor ha ke jing im jungi kum ki Kristen Katolik kawan ra ke jing koit ke jing khia ke bapura na ke banta jongki ni bo khmat chame ko tra Giêsu kito kirang ba kito kilong kmi ki khun samla shin rang bat kan thei pat yole se ki hep ki baret ki basha temrao ha ki jing sneu jong kane ke prathei ha ki pop ba pher ha ki jing im jongki Giêsu ai ki ke jing lai loj tai ki ko Giêsu bakin yo ya kata ke jing lolik ke bapura kenang bamakiru kin laban im ya kejing im Kristan ban yame ban syakri yame bat pen priang ya kane kejing kejung me ya ki syaki we pat ki breu Giêsu ngiaro yame Giêsu ngisngu yame Giêsu ngi IT yalade hame Giêsu ngi kerpat yame ken ban men pendap ingi da kejing men pendap ingi da kejing syai men pendap ingi da kejing klain bat da kebor blei jong me Tung ini aduai. Endalapan thamai yang ngi da kajing psa jong kamet bakentang bat kasnam bakerdor ngipan ya kajing isne jong me kotrai. Baya kata kabangile niam da kajing rublei bayai ne nginyo da kajing suspa kabawan da shisha. Dau kris utrai jongi Amen utrai udon rengkat bat pi Rengkat bat piru Ublay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem bakut amen tulisuk ij basyakri utrai daga jingye ij jong pi mar keliang Isangu yaublei Nomor sispa sanpusa. Sispa sanpusa. Yalam yang asyaladonut bat kang jin kang nadin bat nalaying anom yomi sakmane keladin syakadonut joming apai Giêsu jem nut yaisha menom chuk dia yu
tak lukun belajar. Kaburam hauk pa berukun hamen sim bakui kumalong haba meningkong kujumta berbarabor jinom la jinom amin. En yorai try Jesus Christ jinom la jinom amin.